Kejingi leka UEFA Nation League ka bahap ka grup ke ka Kazakhstan ka lala pentelim ya ka Belarus da ar lakawai ya ka gur ka baningkong jong ka Kazakhstan layo bentep da uga bishef minit ka ba ar pekundai badai ka minit ka ba sau peusan plus lai ka Belarus ka lala penpenia khai ya shgol jong Kazakhstan lengba u sawiksi badai ka minit ka ba nyau pekundai lengba Senudinov ka Kazakhstan ka layo bentep ya ka gol ka ba ar ka jongka lengba gede jing job ke Kazakhstan ka don hakli du jong kami ya ka grup K. Ak jing leka juga grup K ka Azerbaijan kalala bertelim ya ka Slovakia da ar lakawai. Ak gede jing leka udah daw show la yo pentep ya ka gol ka beringkong na ka ka Azerbaijan na minit ka ba sau minit ka ba kendai peu plus lai lengba ka penalty ka Slovakia ka la yo penia kai ya ka shigol jong ka Azerbaijan lengba ujirka. Daya kemudian ka bakandai peu plus san ka Azerbaijan kalayo bentep ya ka gol pentam lengba u Hagarwedi. Lengba kena jing job ka Azerbaijan ka don jikermen benrung syakar round of 16 jong ka UEFA Nation League. Aga jing ile ka jong ka grup D kari jong u Lewandowski kala syak penlim ha ka Netherlands da ar la kanot. Aga kena jing ile ka Netherlands kalayo bentum kijar neng Haga minit ka bakat lai leng ba Gakpo bat haga minit ka ban riu peu ka Netherlands kala yo tep i gol ka ba ar leng ba u Berwigen. Haga jingle ka jong grup A ka Croatia kala la penlim ya ka Denmark da ar lagaway. Haga ni jingle ka Croatia kala yo ban tep ya ka gol ka baningkong ka jong ka haga minit ka ba sau peu kundai leng ba u Sosa bat haga minit ka ba nyau peu nyau ka Denmark kala la pen ya ka ya chi gol jong ka Croatia da u Eriksen bat haga minit ka ba nyau peu kendai lengba umajer ka Croatia kala tam ya ka Denmark da ar la kawai lengba gre jing job ka Croatia ka don hakli du jong ka mi ye ken poin haka ba kala yo peu ka ba ka Denmark ka don haka gerdan ka ba ar haka ba kala yo kendai poin na ki santli ki jing le kai haka wai pat ka jing le kai jong ka group A ka France kala la penlim ya ka Austria da ar la kono kene ka jing job ka baningkong ya ka France haka UEFA Nation League jong jar RPR arajar RPU sau haka ne jing le kai u Mbappe la yo ban ki jar ningkong na benta ka France sak minit ka ba san peu riu bada ka minit ka ba riu peu san Ujiro la yo ban tep ya ka gol ka ba ar na benta ka France wala ka France ka job haka ne jing le kai syu ban rong syakar round of 16 haka ba ka France ka don sak ko jing le kai bat ka job tang sim ka rem Arsen bat ka draw Arsen Aga jing le ka jong ka grup D ka Belgium ka lala ban pelim ya ka Wales da ar la kuwai. Bat yakine ki ar gol jong ka Belgium la yo ban tep da u De Bruyne ha minit ka ba spel ya ka gol ka ba ar la yo ban tep da u Batshuayi ha minit ka ba live peu nyau. Bat ha minit ka ba san peu ka Wales ka la yo ban tep ya ka shigol ka jong ka lengba u More. Lengba kena jing job ka Belgium ka la yo ban rong syaka round of 16 jong ka UEFA Nation League. Kan baka Wales kayo tang point na ki sam dali ki jingile ka haka baka la sharem hadu south dali ki jingile kai